Kublai bi baro ki viewers sai sin pat hagne ka video ngi page hakbe di ban ki khubor jon ki kop khwai te kumba la yu I ha ki notification hakba nagaliang jong ki nok panya kila dia ban pha ha ki group of pair te kumta nga hajing shangala de ban penmi ya gani ka video re nagdao ba kinok panya kila pan kalano ya kala kitro tenga ban se ban penmi yang sai sin ya gani ka ji kop khwai ban sepenlong ha ka arpotrik na ban rio ajar rio tikene ke jingkop khwai dok ha bla penyai de ba kelong khoi iyo pnyo ba shroi angkat bat ki parlok ka chaka ka de hapung jong I ba kelong khoi hapo manai rang chicken is khazil district katari kan de arpotrik na ban rio ha jar rio na ru kapor khandai stang man step adu lai stang janmit but kador jong ka tiket nam ta ke te ke jingkop khwai kan de arhajar shinruyang wei khwai but samba yagi parlok rowan lada kwa banle yak ke si ke jingai sobha ngliang jong kinok penyan long gumne nam ta ban kong yo khatar lak tangka ha ga jingkop khwai nang ta ba ar sanlak balai arlak basau do arpsan undang yo marshilak tangka te kala te ke jingile kai ke ba hit ha ha ke ba dagi arpsan apro nyo apu prangut kiti kilak pati nangta nalor kite ki lak ki basha neng kinok nyai ki pengkreru ya ki arli ki consolation prize kata ha ka group A bat group B namta ki ka group A arpojar uwei u parlok rowan nakamta shipongut kata iwei du shipongut udang yok mar arpojar kata consolation prize B iwei du shipongut dang yok mar shipojar kata kadai nakamta ka jingkop khwai but and pen khwai habro andru tili kipung and some shwa the temporary sticker haka khatkanai trik banai bandu ajara bandu haka por khatwai steng man step angis I por shikanta banweng ya temporary sticker banente do kha arton haka khnai trik banai bandu ajara bandu por man step badan donru kinong diwi diknyang ha tikasi pan sim jing thau ya baro ki jai dok ha ba nam sha ban sa jing bam ka bam ba de ko por khwai te ka ba kham sngotanat shu shu hang ne ka de na ka ban ta ki pai ba ki ba sngotanat yo le se ha ki jing ko khwai re ki ba ju pershan na ka por sak por na ka ban ta kala gidro de na ka ta kala gidro ki no panyai ki la pan kala no ne jing sha ki la pan kre da ka bolero brand new la ni gap sai pholak de ha ka ne kanti no pnyai kila pan kala bat kila aino da ka ROXX da ka ROXX la ni ka thar sunset la ni la dam tre da ka te ka ROXX pi la ruban shim da ka pisa ar pholak ka mo kata de ban kong ha ka la gidro nang ta ba ar kinyo da ka brand new celerio la ni ka pisa sanlak ang tabalay pinyo daga brand new alto kitten la nikip sa laylang basaw ka brand new skuti la nikip sa shilak basanru ka brand new skuti la nikip sa shilak santali ki kali brand new na kabanta kate ka sngi kata arpotrik banay banriu arjan panriu hapo manay rang skin lakapan ya baro ki viewers la da pipe ini video subha one hakde ka jaka namar kandei hakalenti dapi mi na shlong na sora tate kade na maungap kalenti so yong kabarim mo ate po arang chicken kadon ang tala dapi rung na bypass ru yu ihi di bat nga kermen bagi nong penyakit sabu ya kinotis samang lagi jaka pada ko bata ka dor jong tiket nam ta ka lagi draw kan di tang ars pa san pro tiket but sans pa atli ki tiket